pediang subhai pi borok sa senpat ha kaneka por sya kaneka channel jongka Bible class. But ka class ha kaneka por kan long sya pang ka Bainong. Naka gospel kat kum Mathaios ka nong ka basipo ka dikot ka basaupo hadu ka basaupo ar. Kidon ki JINGKYLLI pot ki JUBAB hangli ka JINGKYLLI ka panangkong uta ubo pediang yepi upediang yenga uta te ubo pediang yenga upediang ye uta ubo phah yenga kini ki kyntien kidon pi kyntien nga pat ka kyntien uta ka ïeng naka bynta jongno JUBAB kani ka kyntien pi ka ïeng naka bynta ki synran U Jisu pat ka ïeng ru naka bynta ki nongïalap ye ka ktien ka U Blei lani ki briew ki U Blei nang ta ka kyntien nga pati ka ïeng naka bynta U Jisu Khrist u Khun U Blei pat kani ka kyntien uta ka ïeng naka bynta U Blei u phah U Jisu Khrist sya kani ka pyrthei nang ta ka JINGKYLLI ka baar pat ka ka jingmut jong kani ka ktien PDIANG kani ka ktien PDIANG pat ka jingmut jongka ka long pan PDIANG ye ki synran lani ye ki briew ki U Blei haba ki wan haki shnong ki jongki bat ban khot basa yeki bat sangap ye ka jongkialap ye ka gospel bat PDIANG bat ngait haka dunut ye ka gospel kumta haba ngi PDIANG ye ka jongkialap jongki kamut ngila PDIANG ye ka gospel haba ngila PDIANG ye ka gospel kamut ngila PDIANG U Jisu bat haba ngila PDIANG U Jisu kamut ngila PDIANG U Blei U phah U nang ta ka JINGKYLLI ka ba lai ka kanong jong unong itu lupa kanong jong unong itu lupa jong U Blei kalong na kapenta pan bat pan lakim kum kanduksa ye unawa ulai itu lupa U Blei unsapun shleno ia ka pyrthei da ka Henry don ubo PDIANG ia kata ke jing itu lupa jong lada kila PDIANG kamut kila yo ia kanong jong unong itu lupa kumta kila lakim nanta ka JINGKYLLI ka basaw ka kanong jong uriw hok ngitip pa uriw hok ulong ubabha bat ubahok ula pan pensubha U Blei kumta ladang PDIANG ban ngisngap ye ka jingkai jong uriw hok ngiru ngin salong ki riw hok kiban ka jing ka babha bat ka bapen snubha U Blei bat ngin salat ru na ka jingyap jong kadujok nang ta ka JINGKYLLI ka basan bat uno ru uban ID tang shi khuri ka kriat ye uwei na kine ki barit ki kita ki barit ka JUBAB ka long kita ki barit hang ni ka theo ye ki barit ka dunut ye ki briew ki U Blei nadu ki nong itu lupa ki synran U Jisu ki pastor ki nongïalap ki long kapa ki long kami ki Khun samla pat ki hep ki barit kan thup ru ye ki baduk ki Khun swet pat ki riw kan thei ka theo ru ki briew ki badon ye ka dunut ka sngurit ka sim ka sngurit ki ba jemnot bat ki bahok ka JINGKYLLI ka ban riw bat uno ru uban ID tang shi khuri ka kriat ye uwei na kine ki barit haka kerteng usanran shisha nga ong hapi dushu la kanong ka ka jingmut jongkane ka jingkran ka JUBAB ki don hangli ka jingai hangli ka theo ye ka jingai spoon sya ka kam ka U Blei ka jingai spoon ye ki briew ki U Blei ka jingai spoon sya ki baduk ka jingai spoon sya ki Khun swet pat ki riw kan thei nanta ka don ru ka hangli ka kriat hangli ka dei ka ta ka kenja jingai ka bang shuyu ka bom don kam banda tit da ka dor ka barem ka dei ka jingai ka ba ubatuk la da uduk kat no ru ula hi ban ai bat ngim da don kam ban penuti ka por watang ban pensaat ye ka
Nang ta kajing ai haka kerteng ju synran. U Jisu ubu nuksa daga kerteng synran hangne. Palada uno ru. Uba ai kino kajing ai isen ai. Watang haka kerteng synran ru shisha ong du shu yalakanong. Tekat no tam ladangin ai. Ikino kajing ai isen ai haka kerteng ju Jisu Khrist. Ngin sayo ika Bainong kabakraw. Nang ta kadon ru ka Bainong hangne. Ladangi ai sepun sya ka U Blei unsa kerku pun sya ingi. Hadu bangin nongyam jakasyu. Ka kitab malaki kalong kapalay sipo kadikot wang walam ya kapasipo baro sya ka ïeng jingkan syaw. Nang bangat kan long jing bam ha ka ïeng junga. Pato tenju yang ate ha kane ong utray kipat. Langan pli ni ya ka jingkang jung kapaneng hapi. Ban te no buk hapi ya ka jingkerku kat ban omnyam jakasyu. Ladangi ai sebun sya ki briew ki U Blei. Sya ki baduk ki barangli ki Khun swet per ki riu kentei. U Blei ru unsa kerku sibun yengi. Hamtam ka jing ka bobom jukut ya bolak kre na ka banta jungi. Nang ta Mathaios kelenong ka baarsan ka Blei sawang. Anda kum taus ong hakita ki masya ka mon jugu tuwan pi ki balak kerku jug pa junga. To yo ya ki hima. Ya ka balak kre kenya pi na menang long ka pyrthei. Namar ngalatangan te pila ai hangaban bam. Ngalasliang te pila ai di yanga. Ngalalong nungwe te pila kotlem yanga. Ngalalengkut te pila penkubjan yanga. Ngalapang te pila wan sumar yanga. Ngalalong habendi te pila wan hanga. Enda kumta kita ki bahokin ya tu. Hau kin ong ko try. Menno pangilayo I pamilatangan. Pat ngil ai bam yame. Lane menno pangilayo I pamilasliang pangil ai di yame. Menuru pangilayo I pamilong nongwe. Pat ngilakot basalem yame. Lane menno ngilayo I pamilangkut. Pangilapan kubjan yame. Menno ti pangilayo I pamipang. Lane pamidon habendi. Pat ngilawan hame. Utaus tu ni tu badun ong haki. Shisha nga ong hapi. Ha kapapila le ya ka huweng ki puritam na kini ki para junga. Pila le keng hanga. To Blei ni kerku na kabanta jumpi baru ki basap na siya skor. Ya ka neka kubor ko blang kot ha ka neka por. Ku Blei si bon to Blei kerku.